Then throughout the evening, I was restless. Ka Jing sa priang jong ka nega video ya ka Jing Khih jong ka Shuki hapo jong ka ying dorbar assembly jo ka jala meglia haga arpo turik jong mentau nai rimpang jong tos nam ar hajar pun riu katba u MLA jo ka umsning constituency u Dr. Celestin Lingda udang aya ka Jing kren ka u hapo jong ka tei ka ying dorbar na ka menta ka Jing snolam ya ka Jing klatno jong u Dr. Ricky Ejesengkon u balongru we ne ki candidate house nam ar hajar arpulai ubala wanru haga kerdan ke besau hapo juga te ke constituency bat katba u Dr. Celestin Lingdo orang aya ke jingkren ke jungu hapo juga ying dorbar layu i kendiang ya ke jingdon jong ka jingki jong ke Shuki kumba nging yu i hangne ka jingkli hangne kalong ba hatu manu ba penki ya ke Shuki hatu ka dei tang ka jingbe jongkal air kat hadu banda penlong ya ke te ke Shuki bakan ki klamdon manu ba shong hapo jong ka te ke Shuki kani kalong ka jingjia ka ba Phylla hadu kata ka bompa jujia lese hapo jo ka jala megalia bakan don ka jingki jong ka Shuki hapo jong ka ying dorbar assembly jong ka jala megalia nadu banglio ila ka jong ka jala ka pura hadu mentah bat shisha ngilaban ong ba kini kilong ki dak kishin bat ki sakhi bagani ke jingki jong ka Shuki katba u MLA jo ka umsning constituency urang ai ka jingkren ke jong u halor jo ka jingpen ken mau ka jong u ya ka ka ba ulet Dr. Ricky Ejesengkon ula kren house nam ar hajar arpulai haba ulong u candidate naga party WPP hapo jong ka te ka constituency haga kini ki kintin jong ulet Dr. Ricky Ejesengkon ki bla penlong yunu MLA jo ka umsning u bamenta u Dr. Celestin Lingda ban ya thu hakmat jong ka ying dorbar ban ong ba ulet Dr. Ricky Ejesengkon u dei u bru u Phylla bat u bru u don ye ka bor ka mayan da ka ba ong yo Dr. Celestin ba lada on job menuru kin train na ka bhaga miat bat ka bit ka biang jong ka constituency shu u Dr. Celestin u ong ba ha ka te ka met nga klam yo thya baro simit bat ka dei ha ka por sitang sanyaman met ngala haban kishong na ka jingthya ngala pli ya ka YouTube bat ngala tho ya ka kerteng jong u Dr. Ricky Ejesengkon bat mars nya pe ka don ka we ka video ya ka ba u la ai jingkren ha ka we ni ki jeseng district da ka ba lo penchong doru na ka city ka jong upstore pol sikinong Philippi na ka linong ka Bneng kong ka khat ka ba arphuwe ka ba ong ba yanga ban im kalong u Chris bat ban yap kalong ka jingmentoy kumta katba u Dr. Celestin urang ai ka jingkren layu iru kendiang ya ka jingki jong ka Shuki bat ka jingki jong ka Shuki ru ka khi tang si sinki bat ka ni ka rukom khi jong ka Shuki kala penlong yi ba bon kinong jong snong hapo jong ka jala migalia ban ong ba ka ni ka jingki ka ba Phylla hadu kata bat ban ong ba kini ki baro ki dei ki jingjia ki bompat jujia satya menuru hapo jong ka jala migalia nadu bangyo ila ka jong ka jala kumta ngila ban ong ba ka jingklat no jong ulet Dr. Ricky Ejesengkon haga mit jong ka arpo turik jong taw na rimpang jong taw snap ar hajar arpon ru kila jia bon ki Phylla hapo jong ka jala megalia bat ngila ban ong hangne ba kini kilong ki dak kishin ya ka ba uplay udang pen i ya ka Ieit ke jong u ya ka Khasi ke jungi ba ka jing lek no jong une orang ba kan sa penlong ya ki nong yalam jong ka jela bat jongri ba ki don kam ban thau thamai ban teipat ya ka bat ya ka jela hi barok we khu play sibun ta thadu pi kendu ha ka we pat ka video